Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Kurim jong Myntri Rangbahduh Barim ka Nepal ka Raja Lakshmi Chitrakar kala Khlad no ha ka baar ka khandai tri unai dor a raja apusan hadin ka jing syakir kut daki pat bhur bat Thang ye ka Ïing sa ka jongka ha ka jing khi gisamla ka pateng balatep kum ki janzi kate ka jing ja kala ja ki than dalu jong ka nong ba kat mandu kat kum kita long khubor ke NDTV laya tho balaweng no ya ketika curfew ha ka me jong ka siningkong henrei ka jinge khi kirang yai beteng ha ka ba ki nong ye khi kila Thang ya ka Ïing ka jong ki ka tu ka ni ki nong ye lam ba khli du jong ka Nepal bat ya ka parliament shu laya tho babon ki samla kila bitar bagi khon jong ki nong ye lam san perthei ki bala khot ki nepo kids ki I kumba ki snautanat ya ka jing im ka barius pa bat ka jing mentoy ki babon jat kat babon na ki samla ki mat ye shibon ki jing bat ye le ban wat kam ki bahayeng ki la ya thu ru ba ya ka Chitrakar lapin kit no marmar Shah Kirtipur burn hospital henrei kala Khlad no ha ka por barang ai ya ka jing sumar kumban chupin kan mau ba Myntri rangba ka Nepal u KP Sharma oli ula no kam ha ka baar hadin ka jing khi ka bajur